Trubor nakaslem jong unongsan Hima. U Claudia lekai football ke Paris Saint-Germain, bat ke France u Ousmane Dembele, u le job ya ke khusnam ba hetam ha ke perthei ha ke football ke Ballon d'Or arhajar alfusan ni ke golden ball na ke liang ki shinrang dak ba penliem yu rang lekai ke Spain bat Barcelona u Lamine Yamal. Kat ba ke thei lekai ke Spain bat Barcelona ke Aitana Bontami ke le job ya ke Ballon d'Or ha ke liang ki kinthei kabla job hadu Arsien kinthi yakani ko khusna u khlude le kai ka Barcelona u Lamine Yamal u job ya ka Kopa trophy kabla sa khana kumu baning kong ban job Arsien yakani ko khusna bat u dang khna tam ka Arsenal kala yo ra ya ka jing job kum ka club jong ki kinthei ka bat betam nak banda usnam arja arpusau arpusan nangta urang ya le kai ka Arsenal u Victor Gyökeres u job ya ka Gerd Muller trophy kum urang ilakai ubayo bun tam ki kol ha ka berthei kat ba ka iwa payor ka thei ilakai ka Barcelona ka job ya ka Gerd Muller trophy ha ka liang ki kin thei